Yero yutrai. Hallelujah. Ko ki para bangit be ki men ki be ki khôn và suspa trong belai ki bangit ki trong utrai ki be ki trong belai ka khubor ha ka ne ka por ka bakanta ye ka ba mun sim trong utrai u ai ba ubu aga do nut changa u pen khi ke men sim changa u kun tui ka do nut changa bangan pen sngaw pedeng trong pi bat ye ka bangan yo ban sama pedeng trong pi ye ka bangan yo ban ya thu ha pedeng trong pi jong ka ne ka por ka bakanta ka khubor ka long shapang to pen long yeladi ki ba klain how try namar kini ki sngi ke bangi em ki sngi ba khatto kapor ke bangi don kapor ke ba khatto kaya ke ba menta ke bangi em kaya ke ba khatto to pen klain yeladi ai ba pin long ki ba klain how try Jesus Christ namar ke bangi yo i katma ke ba kanjaman sim karahem mentah piu i bagi breu piu i daladi daki khamat jong la jong ki jingpang bat ki jing sitom kila khnrup rumai ki breu de de kadau nga ong i pi to pen klain yeladi ai wa pin long ki ba klain ki ba sngaw klain haka jinga dai bad utrai. What let sting? What can sting? What nhau sting? What yele kai? Yala gajang gajing em bad utrai. Puli lang bat nga ka por ke bakanta. Yene ka ketien ka jong belai. Bagan ka ketien ka jong belai. Bagan daya rap yang ngai pi. Ka kershan yang ngai pi. Ka penilenti yang ngai pi. Ka keren yang nga ka keren ye pi. Ngap bakum ne ka ketien ga jong try ka ongkum ne Ephesus henriu kolonong ka de khat ka bachi pyo kini kin tien ki ba ongkum ne ha ka ba why no to long ki ba klein how try but ha ka bor ka jing klein ka jong ha ka ba why no to long pi ai ka bangin long kita kiba klein how try but hakata ka bor ka jing klein ke jong utrai Jesus Christ. Hallelujah. Yero utrai ko ki long kpa ko ki long kami ki kun samla ken tebat shenra ki hap ki barin ki ba shashkor ki ba yo sngaw ha ka ne ka por ka ba kenta nga ong i pi kum ne ba ka ne ka ktien jo blai ka kren ye pi ki ba yo sngaw ya nga ba kren yang i barok lang umun simu try u ong kum ne penlong yelade penlong yelade ki ba klein ha ka ta ka jingadai bat utrai pet yala ka jong ka jingem yit yala ka jong ka jingem bishar yala ka jong ka jingem daladi yaladi bat penlong yaladi kene ka jingem jong fi bakan long ba pin long ba ngin long kita kiba klein kita kiba sngaw klein kiba don haka jing klein kata ka jinga dai bat ublai hapdeng ki jing what kan ran din na kata ka jinga dai ka jingem jong pi bat ublai hapdeng ki jing pen wet jing pen thut what kan ran din na kata ka jingem kau pi don ka jinga dai bat utrai Jesus Christ. Ai bagataga jingadai jong pi bat utrai. Ai bagataga jingadai ke jong e bat oblai.
Bahkan long kata ke baklan shisha. Bagi dah sengau klan. Bahkan dah long ke baskam. Ba uno ne kano. Kin om laban punya klat ya fi. Kin om laban punya klat ya ni. Nak kata ka jinga dai. Bat utrai Jesus Christ. Nga ong pi. Habaga jing em jong fi. Pidon ke jinga dai bat ublai. Pidang yai pen klein. Pidai yai klein. Hakata ka jinga dai bat utrai. Ngakan tui pi. Bat ngaya weri pi. Yang scam. Bat scam. Bat scam ko para banget bayi. Kisni ke bagian. Kisni ke bagian sisya. Kisni ke bagi don. Kisni badap sisya dengan jingala. Kabagi ikan tma ke bagan jaman sim kerhem sisya. Kabagi ikan dengan jingala aki bangai kalang ke ba syarkai sisya. Hak di kisni ke bakadu. Tolong pi ke baklai. Dan klein je lagi. Tu pen klein je lagi. Kata ka jinga dai baru try. Nga ong ipi. Umun try ong kum ne. Umun blai ong kum ne. Umun koyu ong kum ne. O ong kum ne. Tu pen long je lagi. Kita kiba klein. How try Jesus Christ. But kam yo Jesus ba pilayo. Ik yo no Jesus ba pilayo. What blights you? Rizi kendong dalam kejadian. Sumari dengan jinga mapelayo Jisu. Tolong pikir baklain. Haga kamban syakriu Jisu. How pila syam yo Jisu. How pila don ke jinga day baru try Jisu Christ. Pila don ke jahat ke jo belai. Pila ya rengkan baru belai. Pila im kata ke jing im ke baru belai. Pila im baru belai, pila yai baru belai. Tolong pikir baklain. Haga kamban syakriyo belai. Haga kamban syakriyo try. Tolong kita baklain. Topen klain yeladi. Tu sngau klain. Ban syakriyo try Jesus Christ. Ban syakriyo belai. Ban syakri utrai. Ai berkata ka jing syakri ke jong pi utrai. Ka jing syakri ke jong i utrai. Bahkan omlong ke baring suai. Bahkan omlong kata ke basarang. Bahkan omlong kata ke baring sti. Bahkan omlong kata ba shit ruam kriat ruam. Bahkan omlong kumta. Baka kam jing syakri jong pi utrai. Ka kam ba pi syakri belai. I tolong kita klein. Dan yai klein. How pio I baka tma baka jaman sim. Karhem shisha. To nang pen klein shisho. Dang sngaw rahem shisho. Ban syakriyo try. Dang sngaw skam shisho. Ban syakriyo try. Dang sngaw slur shisho. Ban syakriyo try. Dan ia ke donut, dan ia ke mensim, ke jingem, ke makan doro, ban syakriyo try. Klem da kan randin, klem da paidin, klem da pej ke masyadin, klem da pej shano, pej betik show try Jesus Christ. Long give a klein how try Jesus Christ. Long give a klein nega kam syakriyo belai. Long give a klein nega kamban money belai. Long give a klein nega kamban syakriyo try. Long give a klein nega ban le kamon ke job belai. Long give a klein ban pensngau bahayu belai. Long give a klein ban im baru belai. Long give a klein ban yai baru belai. Long give a klein. Klem the snow thai. Klem the snow tolot. Nga ong ye pi. Umensimu try ongkum ne. Tolong piki baklain. Hake jing duai. Hake jing duai. Pio I baka tma karhem kalong ying kalong sam ka jomfi. Pio I baka tma ka wan yale ka jingem ka jomfi. Pio I ka tma ka bakan jaman sim ka hier tma ka jingai ka jomfi. Ka hier tma ka jingem ka jomfi.
mensium try angkum ne. Tolong pi ke baklain. Haki jing duai. Uji suruh ukuran ni kentian. Uji suruh ong ni kentian. Naga gospel jang Marcos. Kat sau kalau nong dekat ke life nyau. Uji su angkum ne. Life nyau, life pra. Pin lap ni kentian. Uji su angkum ne. To syarai. Bat to duai. Syarai ialah di dekat jing duai. Penlong ialah di ke baklain. Ban syarai ialah di dekat jing duai. Penlong ialah di ke baklain. Ke ban syarai dekat jing duai. Ai bagai jing duai. Ke bagian syarai ialah di. Tolong ke baklain. Haga jing duai. Uji syukuran piang ikan eh. Naga gospel jong Lukas kat prak kalau nang dekat ke beningkam. Uang kum ni. Kalong ke badai yang ah. Bat kalong ke badai ya pi. Ban oman tai syu. Hagi jing duai. Bat yai duai. Klam da snyo tai. Klam da snyo tai. Ban yai im ni ke jing duai. Ban long ki baklai ni ke jing duai. Pi in em ka thma ke sem jong pi. Pi ka thma ka jing em ke jong pi. Pi ke kini ka thma ka wan hiar thma ke jingat ke jong pi. Tala dengi telot ke jing duai. Ke ban ji hai fi. La dengi klan ke jing duai. Usoi tanu pet yap na fi. Pet yap. Tolong pi ke baklai ha ke jing duai. Yai duai. Bat kata ka jing klain ke jong pi ka jing duai kalong ba deban long ubay yai ne minot. Paul Quran kintian. Kiba kamen haka jing kermen. Bat kiba yai sya haka jing jar. Kiba yai ne minot haka jing duai. To duai klam da put. Yai ne minot haka jing duai. Duai klam da put. Tolong pi ke baklain haka jing duai. Kau kiba nget ki joblai. Nado kilong kpa, kilong kemi, ki khun samla, kan thay ben shanran, kalong ying, kalong sam, ka jong pi, nga kan tu ya pi, nga yuwer pi, penlong yela de ki ba klein, ka jing duai, klem snow tide, klem man tide, klem da bupor, ka jing duai, long ki brave shiram, ki ba snow klein, ka jing duai, ki ba snow eat, ki ba snow don kam, ki ba yen scam, ki ba yay ne minot, ka jing duai. Jing duai. Kadai ke adiar ke baklain ba. Ke jing duai. Ya ngau bangai. Ya piki bangai. Kam degi man telot. Kam de man thai. Ken mau para bangai be. Tolong piki baklain. Haka ban pule ke ketien jong belai. Onda pila pule ke ketien jong belai. Pinyok senyau ke bor ke jong belai. Kat baga ketin ke jom belai kampat yok jakah ke donut jong pi. Kat baga ketin ke jom belai kampat yok ban syong ke donut jong pi. Kat baga ketin jom belai kampat yok ban sultit. Haki donut jong pi pimpat yok senyau ke bor ke jom belai. Ngaongi pi. Anda ke ketin jom belai ke yok jakah ke donut jong pi. Ke ketin ke jom belai ke yok jakah. Haki pelaman sim jong pi. Pinyok senyau ke bor ke jong Jisu. Pinyok senyau ke bor ke jong belai kadan bat pi. Pitip ne am. Puli kata pin lap. Naka gospel jong Lukas. Cilanang dekat ke balai fenyau. Naba ka wairu ka ketin nau belai. Iwei ikintin ke ban nau belai. Kin om long klem ke bor. Haringkat kata ka bor belai. Haringkat kata ka bor ke jong mensim koit. Haringkat kata bor jengka ding jengka read Bible. Haringkat kata ketin ke joblay. Ublay haba ukren. Unom keren klem ke bor. Ukren rengkat ke bor blay. Haba pak ke ketin. Unom pak klem ke bor. Upak ke ketin. Tang de ke ketin uang. Lakia. Upak ke ketin rengkat kata ke bor ke bakrau. Ki kamba ki jia. Gat no tam.
ngi puli daladi ngi puson daladi lada pingai pinyo snyau shisha ka jing trei ka jomblai haga donot jompi haga mensem jompi haga jing em jompi pinyo snyau ka bor ka jomprai udabit balai angkum ne naga sam cis pakat kendai dekat ke bakat wai ngalari khop eka ktien ka jomme haga donot jonga kenang ka bangan omlet pop ya me usngau tu baga ktien jomlai la dengan ri halaka donot la dengan kan show halaka mensem ngakan show ke pla mensem ka ktien jomlai ka don ka bor ban pelai engan ka pop ka ktien jomlai ka don ka bor ban ai nga ka jingjop e ka pop ka ktien jomlai ka don ka bor ban yada nga ban kerpan sing nga ban yarap nga bangan yolai ni ka jing pun shoy jeng ka pop dai ti ka dau angkum ne ngari khop bat ngari kendang ika ktien jong me haka do nut jonga tolong pi ki ba klai ban puli ka ktien jong blai ban puson ika ktien jong trai ban perkat ika ktien ka jong blai ban ngam ika jingmut jing perkat jong pi ka ktien jong trai kumno ba pia ba pi puli pinyo i syai kedari ka jing em jong la jong kat ba pimpat puli ka ktien jong blai pimpat yo i jing duna jong pi pimpat yo i ka jing bambiang jong pi pimpat yo i ya di balai nga ong pi kum ta nga syam ya lade bat nga mat ya lade la nga puli ka ktien jong trai ka ktien jong blai ka kedeu jing duna jong ka pen i ka ka jing bambiang ka jong ka kran ni ka jing telot jong ka kran ni kita ka badon ka jing em jong ngatip ban pen kok ngo ila di hak ktien jong trai tengyo sngau ka bor ka jong blai ngayo sngau ka jing trai jong blai ngayo sngau shisha ka jing dor kat ka jong trai ngayo sngau shisha ka jing pen syai bor ka jong blai ngayo sngau shisha ka jing kershan bor ka jong blai ha banga puli ka ktien ka jong trai ha ka banga puson ka ktien jong blai ha banga it ka ktien jong trai ha banga perkat ka ktien ka jong trai ngayo sngau shisha ka jing trai ka jong blai haga GM ke joka ngayo weri pi tolong pi kiba klein kiba snyau klein ban pen klein yeladi ban pule ban puson ban shash kor ke ktien jong trai gawe nga ong pi how pi puli ke ktien jong trai om dei thang ba pin puli ktien jong blai puli de ka bangai puli de ka bangai bat puli de ka ba kok nguk ya ka puli de ka ba kok ngo bat de ka ba le ken mau para bangai bi ha bangi puli ke ktien jong blai ni puli de ka bangi ngai ya ka ha bangi ngai ni hap kok ngo ha pi kok ngo to le kata ngin puli ke ktien jong blai pin yo i ki kamba jong trai u blain penlong ka GM jong pi ka ba janai ka paka ka ba pernai shisha kum ka ksiar PUE kala sarang bat kala sarim habala perang ka ding bat PUE ne kala tanshai la idon buram ba kala pernai ya firu lang baka ktien ke jong trai lang baka ktien ke jong blai tolong pi ki ba klai haka jingai para bangai pe kisni ke bangem kisni ke bakado ka por bakado ka ya bakado what's no palai ke kisni what's no kandit ke kisni kana ka wai kala ni di ban long ki preo hakis ni bakado ki baklainya ka jingai ki ban long ya de ai ba ngin long to pin long ngin long kita ki preo ki ba dap rang yang aga jingai om ke ba shitek ban long ki ba dap rang yang aga jingai ai ba nu jisu bangi pediang una jisu bangi mane una jisu bangi shekre bangin long ki ba dap rang yang ukres haleluya
Yero try. Ben climb. Tolong kita climb. To snow climb. Haga jing ai. Climb the arta tien. Climb the snow arta tien. Climb the shepherd. Daga balong uba climb. Balengi slur. Balengi snow slur. Namar utrai jongi. Ubelay jongi. Uba crowd. Uba dan bor. Nilong ki breu. Ki bomlong ruem. Henry ubelay jongi. Ubalong ki kay baro. Om day mapi, om day mga. Day ubelay kay. Ujisu kung no ukuran. Like a gospel jong yonis. Katsan ka kot basa. Ngidan kamtang ka ni kaway. But snow au jisu. Ka jingirap ka tuit kawan. Now ding so why. Now jisu. Ujisu ang kumne. Tiyo ira de. Pitip ira de. Ka bor bru jong pi. Ki jing start jong pi. Ki jing la ke jong pi. Kim long ay. Klam mangai. Piem la ban le ay. Kalong ka basisya. Ka jing jonga. Klam ujisu. Klam utrai. Klam ublay. Ngamlong ay rugam. Hakan ka por nga ong ipi. Tolong. To penlong yaladi. Kiba climb. How try. Ay baga ka jing day jong pi bar utrai. Kan long ka ba climb. Kan long ka ba scam. Ka kam syakri utrai. Penlong kiba climb. Bat kiba snow climb. Da kiba slur. Syakri kamha yo blay. Bat syakri janay yo blay. Ko para bangay pe. Lada pim syakri utrai menta. Pin sababe. Dahil tika daw. Syakri kamha yo blay. Syakri janay yo jiso. Yay im haka jing duay. Yay ne haka jing duay. Tolong kiba climb. Kiba snow climb. Haka jing duay. Climb the mantai. Climb the snow tide. Haka jing duay. Penlong yuladi. Ubreu ka breu. Kiba dap rangyang ka jingay. Kiba dap rangyang ukres. Kiba climb. Kiba snow climb. Haka jingay. Kiba snow slur. Climb na artatin. Climb the artatin. Climb the shapting. Tolong slur. Snow slur. Snow shirham. Nagabantao try. Nga ong ipi. Tu snow shirham. Nagabantao blay. Nagabatip ikalanti. Shakri shirham yo try. Nagabatip. Nagabat snow to. Ikalanti ka jong try. Kanika way nga ong ipi para pangipihan. Di kanika kubor ba munsium try ay kanika bor. Kanika kubor ba munsium try bu ano jangan. Kanika kubor ba try. Upang ki ada ano jangan. Kuntui munsium jangan. Ban pensngaw pedek jompi. Ban ya tu ipi ban sama pedek jompi. Ngapen kok ngok ngapen dam. Hau munsium jong try. Ngaladek ban ya tu. Ngaladek ban ong ipi. Ngaladek ban sama pedek jompi. Ngalas ngaw lai luit iladi. Ngala pelait dengan jinjar mensiam. Ngala singau kemen. Ngala depan ya tu ifi. Kasak sahapi. Kasyong sahapi. Kiba sengap kiba syashkor. Ublen kerkui ifi. Un kerkui ngi jong kena kekenta. Ngan duai menta jong pi kiba sengap. Bat kiba syashkor kena kekubor. Jong kena kekenta. Tanya duai menta jong pi. Try jisu. Yarap ikilong kepa. Kelong kami ki kon samla kan tebat syenrang. Kiba sengap kiba syak skor kini ke kubor ke jomeh. Bakin long menaduk mentah try. Kiba klain. Haka taka jinga debat meh. Bakin long kiba klain ka kam jing syakri meh. Bakin long kiba klain ka jing duai. Bakin long kiba klain ka jing ai. Klam da syapte. Sumari ki kerdai ki. Kerkui ki. Yalame ki ko mensimakoi. O mensimakoi. Menang ya hikai ki. Ablay jonga. Yarap ika jing em joki. Kersyan ika jing em joki. Pensyait bor kersyan bor iki. Pendap iki. Ablay jonga deka bor blay ke jome. Kerkui ki ko jisu be ai.
Kau try Jisu bi kini ke jing dua jonga na menga dapan kini baro kertem Jisu. Amen. Hero itry ublen kerkhui fi ublen kerkhui baro lang jong kini kenta ngin sekendo dawai pat kapor nam ta kaborop jong try. Amen.